Ka Sohra Labour Union Women's Wing hapoh ka jingïalam jong i Vice President bad Secretary Women's Wing ha ka 12 tarik u bnai ba 7, 2020, ka leit sngewlem ha ïing jong i Kong Daplin Nongrum hapoh ka shnong Mawkma halor ka jingjia jong i kurim jong i, i Bah Shaibor Wanniang, naduh ka 13 tarik u bnai ba la dep, 2020, halor ka jingleit khwai ka jong i sha Wah Umiam bad arngut ki paralok ka jong i. Halor kane ki nongïalam jong ka seng ki la ïoh ïatai sani bha bad i kurim i jong i. Hynrei haduh mynta ka janmiet ka 12 tarik u bnai ba 7, 2020, khlem pat lap dien ïa ka met ka jong i. Ka seng ka kyrpad ïa ki bor ba halor ba sngewbha ba kin shim khia halor kane, namar i long i khunswet bad ba duk ba rangli. To mynta ngin ïa sngap ïa ka khubor kaba bniah na i kurim i jong i bad kumjuh ruh na ki nongïalam jong ka seng. To ngi la kyrmen bha ba ong ba la wan ki bit mo la lap. Namar ki briew ki la lap shathie. Pusi da leit shathie ruh. Da phone mynmiet ki ong ban hanam don shuh ta jaka. Te ka la long ka dum buit noh ïa ngi mo. Namar ha ïing la ka ben lut baroh khoit ong ba katto ngi la ïa wad shi bnai pura ym lap. Hynrei ïoh ka khubor pat de na bym tip ïa. Jingshisha mynstep u si ba la tip kumto. Da dei ba pan jrap na ka shnong ba kin ïa pynphna lem, kin pynbat lem mo ïa kata ka met ba ïoh ta um, hynrei mat i khlem ong ei ei tara i u si. Te kum ka shnong thoi kam nud thoi ban lei ei ba khlem ïoh jingbit. Te imat ngam tip nangta ïoh lehse ka dap um ïoh ka rah biang ruh ngam tip. Da mar da leit wad ha kata ka sngi ym lap shuh ban ïa i. Te ka jynjar biang te mynnin ruh ngi hap ïa leit sha Shella. Halor ba ngi la long nuksan lypa ha ïing ha sem la shu shong baroh shi bnai ka jinglut suda. Halor ki ba ha ïing jong ngi ruh ki la shu wan shong hangne bapli, ki la shu ïa leit wad shi leit wad ki khun ki lok ha ïing ki la jynjar lang baroh khoit ha ïing jong ngi. Mynnin ruh ngi ïa leit shathie ngi ïa reserve kali ar tylli. Te ka jinglut hangto ba reserve ruh la lut bun. Haduh 5000, 4000 tam. Te na ei ngin ïoh kata ka pisa mynta mynta. Halor ngin pyrkhat ïa ka jingsngewsih ha ïing, ngin pyrkhat ïa uta u briew, halor ka pisa ruh ka lut, ka jingluksan ka lut, ngi hap kit khlieh hi, ngi hap shim khia hi. Hynrei na peit na ka bor pulit ruh kim shim khia ei ei ruh em. Ngi hap tur hi ma ngi, ngi hap wad hi ma ngi ïa kata. Te nga sngewsih jingeh shibun kein. Te nga kyrpad ïa kine ki ba halor jong ka aiñ mo, ba kin ïa shim khia halor kane, ba kin ïa kylli tohkit bha kito ki arngut namar dei tang ma ki kiba tip. Ka dei ka sngi Saitjaiñ 13 tarik. Te i lok jong nga i la wan i sah sha jingtrei shathie shapoh MSEB. Te i la wan sha ïing ha kata ka sngi 13 tarik janmiet. Te ynda la wan pat de ynda rung ha ïing i shu ong ba ïa nga ba ngan leit. I shong kai shi por ar por ma ki don ki paralok ba wan na Shillong. Te ynda la leit te ki paralok i ong ïa nga ba nga hap ban sah miet. Te ynda la i kumta i la ong ïa nga ba ngan khreh ki ïarap lem ai lem plastik ban song ei ma ki tung hitam ban pynwad te ki jaiñ jong i. Da la dep nangta to i la dep i dang mih pat de kumto 4 baje i na ïing. I leit ïoh na nga leit lang bad uta u duh uta u pynum ma ba ki khot uta u Benedict. Ïoh nga leit bad kita bad uta na ba la i kut lypa baroh shi taïew. Ba la i phone lypa la i kut ban ïa leit khwai. Te nga ong pep noh ma ba slap ba ei ei ruh hynrei im pep. I ong na ba ngi la i kut lypa shi taïew shu bieit ïoh na ym long pep. Te kumta i leit la ka leit noh. Te da i leit ruh ha ka por ba i mih i la kren shuwa ïa nga i kmie i ong ho kmie ni da ngan leit noh, kren sa ki khun arngut. I ong ba ngan leit noh leit khwai dohkha noh mo. Ban da i la leit da kumta nga ruh khlem poi pyrkhat ri ba in jah kumne namar barabor i shu leit khwai beit bad ki paralok bad shu ïa leit bad ki ba ha ïing bad kita shu ïa leit bun. Te ngam poi pyrkhat ri ei em ïa kata. Te mynda mynstep pat de 9 baje nga nang mut ban nga dang trei kam ha ïing. U ki wan ksan kita ki arngut. Te nga dang la kmen nga ong thai ba ki la wan dang step mo. Te mynda kylli hangta nga ong da nga la ïeng ta hapoh baranda ki kylli ïa nga ki to Benedict. U kylli na i um i don ha ïing kong. Te nga ong ha in don lei ha ïing i um haba i leit lang bad phi. Te i ong pat de em hana i la jah, hana la jah sha khlaw hana ba i la dep bam ja miet. Da dep bam ja miet hana ngi ïa ktait mih lang hangta. Te uta u nangtei u bit u seng kameh na kti. Te u lyngngiar hangta kein. U lyngngiar, da lyngngiar hangta da weng uta u seng kameh, da phai pat de shadien, da peit itai kynum i lok jong nga. Ym don shuh hangta. Te nga ong katno baje ha kata ka por, u ong hana ngam tip baje ba ngi khlem rah mobile. Te nga pat de hangta te nga la shu ong ba ïa i wut wut ong phone wut i paralok ïa ban i wad noh, nga ong kumno kumta yn shu jah mo. Ong ïa phone wut te nga ruh hangta a kulmar jingmut ba ong ba jah. Te nga ong poi pyrkhat, nga ong lehse ïoh ki ïa bakla lynti ne hano, don pat da poi ban poi pyrkhat ban duh jah haduh ne u briew. Te nga ruh hangta nga la ïathuh kine para marjan marpa, nga la ïathuh i rangbah shnong, ong ba i jah kumta. Te ki ruh ki la ïadon kiba ha ïing jong ngi 20 ngut ïa i kumta hapoh. Ki la ïaleit wad. Ki la ïaleit wad da ïa i 10 baje mynstep. Te ynda kumta de nga la mut tharai la leit sha store te la lap ïa ki ma poi pyrkhat. Ban da dap 3 baje ynda ki ïa phone nangta na khlaw ki ong na em, lem pat lap ita ki um. Te hangta kein nga la tieng, la shu lyngngoh mo, la shu pher bha hangta. Te leit da leit pat de hangta ki wan sna ka ïing ba ha ïing jong i, i ne i Shaibor. Ki ong de ïathuh na rangbah shnong artat ïa itai rangbah shnong dei pyntip da pulit. Da pyntip pulit da sa shipor ar por ki la wan ki pulit. Te janmiet te ki sa phah thoh ïa kata mo FIR, nga thoh ïa kata. Te ki pulit ki khlem lah ban leit shuh ta ka sngi namar ba la miet, la janmiet. Nga pat de ha kata ka jingsngew ong la phone pulit, la sngew jingkyrmen mo la leit. Lehse ki la wan ki pulit, nga sngew ba kin wan tu ksew mo ba leit, ban leit wad. Te mar ki ong em, na ki khlem lah ban leit kumta. Ki ong em, ngin leit beit lashai. Te ki leit beit lashai ka sngi. Kata ka dei ka 4 tarik to ba dei Sunday ki wan pat de ha ka sngi Monday ki pulit mynstep. Te ki leit wad na ka liang ka shnong, baroh shi shnong, ha kata ka 5 tarik sngi Monday, bad na ka liang pulit ki ïaleit ba ha ïing ba sem. Man haduh da miet ruh ki khlem lap satia ïa i. Te ngi pat de namta kiba ha ïing ba sem ngam sngewsuk ka mynsiem ban shu ïeh ïa i sha khlaw, nga sngew ba i don beit sha khlaw mo ba i jia mynta. Ngi ïa phah song dukhaw ïa ki, phah sah miet ïa ki, ki ap beit shathie. Ha jingdon shi taïew ki ïa sah miet beit kiba ha ïing jong ngi. Namar ba nga sngew sahnud ïa i ba khlem lap kein. Te haduh kine ki sngi kein khlem lap ïa i. Te kum na ka liang jong kito ki arngut ruh kiba leit lang ha jingshisha ba la jah kat uta u paralok, uta u kynum jong ki ba ki khot kynum mo i lok nga. Shisha ki la dei ban wan kein ban peit kong ka jia kumne, lane peit la na ka liang i mei, na ka liang i kmie, i kmie jong i Shaibor i la wan, ki dei ban ong kein mo peit mei ka jia kumta, ka long kumta. Ki wan na ka dur ka jingsngewsih jong ki kumba ki dei sha kiba bha mo ki briew. Hynrei kim wan, ki sngap beit. Ki shu wan tang to ki kmie jong i ba ha ïing, ki wan tang to mynstep. To ki khlem wan shuh, man kito ki arngut lei ki khlem wan syndon. Te haduh kata ka sngi, haduh katno sngi shuh kumto. Te kine kiba ha ïing na ka liang jong i lok jong nga, i kmie, i kñi, ki kwah ban ïohi ïa uta u briew arngut. Ki ong kumno kumta ïaleit lang ba khun nga ruh tang kita ki briew ruh ngam ïohi. Te nga phone ïa u C, u C phone ïa rangbah shnong, phone ïa kita ki arngut ban wan sha ïing. Te ynda la wan sha ïing la ïa wan lang ne ki rangbah shnong, i C member bad kito ki arngut. Te nga kylli jingkylli ïa ki kein. Ong ïathuh ka jingleit jong phi naduh sdang phi leit kumno. Te ki ïathuh, ki ïaleit 2 baje. Te ynda ki batai ïa kata. Hynrei ha kata ka jingbatai kaba nga sngewlyngngoh ka long namar ba ki ong ïa kata, ïa kaei kaba ki batai nyngkong ïa nga ki lynnoh kein. Nyngkong ïa nga ki ong hana ba ki ïa kata wih lang. Ïa kata wih marjan, ïa kata wih lang. Hynrei bad ka lyngngoh ruh u nangtei ba u bit sentiment. Hynrei ha kata ka sngi pat de ba nga kylli nga, ki ong em, i um i phah kata wih ïa ngi, hana i um i leit shong khwai. Te hangta ka la pher kata ka rukom jubab jong ki. Bad ki ong ruh ba nga ong nga ba balei phi lyngngoh em ha kato ka sngi, em. Em phi nga khlem lyngngoh, nga lyngngoh leh ïa u hana. Nga shu kynthet kumto hana nga khlem lyngngoh ong ta. Te kata ka jubab jong ki ka pynlong pher ong kumno kumta. Haba tu shisien ki ong da kumwei, mynta ki ong da kumwei. Te suki, suki, suki hadien kein. Nga sa sngewthuh ba ka dei ba ki shu lamler, shipang ki kren da kumwei, shipang da kumwei kein. Ki ong ïa nga hato ka sngi bym don mobile, bym tip katno baje. Hynrei hadien nga sngewthuh, namar kato ka khubor nongsan hima ruh mo, ba ki ong hana i jah i um, ngin pyntip sha shnong ruh ka don jingeh, namar ba ngi kam don network. Te kumno kam don network haba ka mobile ki khlem rah te. Ki ong hana bym don network. Ki ong ruh hana ba ngi jah, hana ba ngin wan phai sha shnong ngim tip lynti. Hynrei kumno kim tip lynti, u Benedict u shu leit khwai bha bad i Panida sa kawei dei trai shnong. I tip bha ïa kata ka lynti shane. Une u Shaibor kein u dei u soh shnong, u wan shongkha hadien u dang tip lyngba kita ki trai shnong. Nangta u Benedict. Te ha ka por ba ki leit ruh, ki don kine ki nonglait lyndop kiba shu marjan ki tuh khana ïa nga kine ki sngi ba dep. Ki ong ba nga Kynrad isynei mo ïa i kpa jong kine ki khun jong phi, nga ïalap, ngi ïakynduh ïa i shiteng lynti. Shato sha khlaw ba hiar, i ïaid shadien shadien. Katba kita ki ïaid shakhmat shakhmat. Te nga hangta nga lyngngoh ong kata ruh ka dei kaba thok, namar ba ha kato ka sngi ki ong hana ba ngim tip lynti. I ïalam, u ïalam u Shaibor ïa ki. Hynrei ha katba ki lap kita ki nonglait ryndop pat de, ïohi ba uta i kpa jong ine i khun nga i ïaid shadien shadien katba ki ïalam lynti ma ki. Kumno kim tip lynti, tang ta ruh ka dei khana thok suda. Ka dei khana lamler suda. Te wat i OC ïa nga ruh i ong kumta ba i dei i lok jong phi iba ïalam ïa ki. Namar ki kim tip lynti. Ki kim tip ei ei ba ki dang ïa khynnah. Ki ïathuh ba ïa ka jingshisha hana ba ki dang khynnah. Kim tip. Te nga ong ïa i OC ruh nga ong kumta kein. Ong nga peit sir, i u Benedict u dei u trai shnong, u tip bha kine, u ju leit khwai bha shata. Nga ong hynrei i Saibor pat i dei tang soh shnong, i dang tip hadien. U da kham tip bha ma u. Te kata ka jingkren jong ki ka long lamler, hangta kein nga sa sngewthuh, nga ong pleng kine ki la ïa phone lypa baroh shi taïew. Bad u kynnoh ruh u ong ba u Saibor u ïa kut u ïa wer ïa i. Hynrei ha kato ka sngi ba don u Saibor shatei Sohra u wan ha ïing jong ngi. U ong i um ha ïing kong, ong nga im don, i don Sohra. U ong de, o tata hooid nga leit noh. Ba u wan ban ïa wer i khwai beit man ka por u shu wan. Tang tang la wan i lok jong nga u la wan pynbang pynsngewtynnat ban ïa i khwai. Te hangta kein nga ong nga kumno u nud ban kynnoh. Namar shuwa ïa kane ban leit ruh u la ïa wer teng. U wan ha ïing u ong ïa leit khwai, hynrei i lok jong nga namar ba i la wan na jingtrei, i bun kam ban ïarap kam ïa nga ha ïing, ban ïarap ai sniang, ban khet jur sniang, nangta de ban shna ïa kane ka ïing, namar ngi pat dep ïa kane ka ïing, ngi dang shna mynta hi dang shu jop shen. I ong em phi ngam leit, ngan shna shuwa ïa ka ïing, ynda la dep na ka ïing ngi sa leit. Te kata ka long namar ba u Benedict hi naduh nyngkong u la plan ban ïa la wer i khwai i lok jong nga. Tangba i lok jong nga kata ka por im leit. Hynrei i mat trai ha kata ka jingïakut shi jingïakut jong ki la pynbang, la ïakut noh kein ban ïa leit shata, ban ïa leit khwai. Te i leit ha kato ka sngi i ong ïa nga, ngan leit noh mynta leit khwai, ngan wan lashai, te sngi nyngkong nga trei ïing biang namar ngi pat dep lut ka ïing. Te hangta nga sngewthuh kein ba u shu thok lut baroh khoit kein. Benedict u ong ba ïa wer i kpa i lok jong nga. Te kita kein kiei kiei kiba nga sngewsih bha halor kane, halor nga la ong ïa i Sir OC shatei ruh. Nga ong sir sngewbha shim khia ïa kane namar ki dei tang kine kiba tip shaei i lok jong nga i don. Namar ngi la wad shnong, ngi la wad na ka liang jong ngi ba ha ïing. Kaei ka jingthait, ka jingjrem, ka jinglut ksan ha ïing, ka jingjynjar ha ïing kane. Te nga ong ïa i ba i dei ban shim ïa kito ki arngut, ban kem ïa kito ki arngut, kylli tohkit bha ïa kito ki arngut, namar dei ma ki kiba tip, dei ma ki kiba tip lut ïa ka jingshisha baroh. Hynrei i sir i ong em, hana ba ngi la kylli te ki ai beit da kajuh shi kajuh statement, hana ba ki tip ei ei. Nga ong nga em, ka bym lah long ba leit lang un tip. Te haduh kane kein ka sah ïa nga kata jingsah um dum sah kumne haduh ba ngam lah shuh ban shah ïa kita namar nga la phone shi phone i sir i ong kumta i ong haduh ban da ïoh ïa ka met ngi sa lah lei ei. Te yn ïoh ei kein kata ka met haba ngi la ïa wad shi ïa wad im lap. Te nga ong lada don ki riewsniew ki leh sniew ïa i, ki leh thombor ïa i. Te lada ki pynpaw ïa kata ruh lehse kita ki lah ban shah kem arngut te. Ong ïoh ki buhrieh noh mo shano shano ïoh ngim lap, ïoh em na phin ïoh sakhi halor ei kata. Te nga ong kumta kein ong nga kine kein sir ki sakhi namar ba ki ïa leit lang te ki dei ban tip kein. Kumno ki ïa leit lang ki ong ngam tip. Ong ki dei ban kylli bha ïa kine. Ka shu kut noh tang kumta. Te nga pat de nga lynga mynsiem ngam nang thiah ngam nang dem ïa khuslai ha ïing i kmie ki hynmen ki para baroh katno ka jingsngewsih. Te ngim banse ki ngi ïa leit kynduh noh ito i ba sah shatei sha ba trei ha lum jingshisha i lok jong nga ito i CSO. Nga leit kyntu lang ïa i ba in ïarap lem na ka jong ngi namar nga sngew tang kum marwei. Ym don mano mano ban ïarap, nga sngew long khunswet halor ba la dei lypa khunswet mo. Sngew jynjar kein kata. Ïa leit shatei CSO, te CSO ruh i ai jingmut kumta ban ïa kren bad SP. Te nga ong ka biang eh kata lei lei mo. Sa leit sha SP shatei kein. Te sa ai kot shatei ba in shim khia kein halor kane ka kam. Ba i dei ban kylli tohkit bha kein ïa kito ki arngut namar dei tang kito ki arngut hi kiba lah ban tip ïa kane. Te nga tip haduh mynta te shu ha kato ka sngi ruh nga shu don jingkyrmen ba ki ba mynshisngi ka dei sngi Thohdieng. Ka dei 11 tarik mo mynshisngi, 12. 11 tarik. 12 mynta. 10 tarik. 10 tarik mynstep i phone da u OC ïa nga i ong ba la lap kata ka met mo shatei sha Mawphu. La lap te nangta pat de. Te ngi la kmen bha mo mynta. La kmen te la ïa dei ta ïa ba sep. La kren. Ïa leit office jong ki lok jong nga mo. CSO te. Ïa leit pat de sha SP, 7 tarik. Tang ba ngi khlem ïakynduh ïa i, ngi ïa leit biang 11 tarik. Te halor kane nyngkong khyndiat halor kane ka jingeh ne. Kaei kaba phi don bad phi sngew? Jingsngew jong nga te nga long duh mynta nga dang sngew, nga dang sngew sah ka jingsngewsih kein bym pat lap ïa i lok haduh katne ruh. Ha katu ka sngi ruh nga sngew don jingkyrmen mo ha ka sngi Thohdieng. Te ha katu ka sngi ruh ngi khlem ngat ka mut ngi shisien ngi sngi Thohdieng. Te haduh mynta ruh ka dang sdap ïa tang ka jinglynga mynsiem ka jingsngewsih ba haduh mynta ngim ïakynduh ïa i kein, lada ngi la kynduh man ïa i ngi la lap ïa i te ka la kham palei khyndiat. Te na ka liang ki pulit ruh ngi la ong ba kin shim khia halor kane ruh ka long da peit ka long kham sting pynban. Te na ka liang ka thanat mo police station mynta ka ong ba mar ïa jah katno sien eh ka la wan wad ïa ka. Ka wan tang katu ka sngi nyngkong hi. Sngi nyngkong bad ha katu ka sngi ba ki mut ba leit ngam um. Ki wan kita ki pulit ngam um. Wan. Ka kali haduh 30 ngut ïa eh. Tang kata hi. Te nga la phone ïa u OC pat dang ong ngin leh kumno ba. Ong nga ban kem ïa kito ban kylli thoh kito ki arngut ïa ong da em namar hap lap ïa u briew. Te nga ong kumno lap ïa u briew haba ngi la ïa wad katne ngim lap. Te na ka liang jong ka shnong ruh ka khlem ïa wad shuh hadien kato la ar taïew te mo. Kam lah ïa wad shuh te nga ïa wad hi ma ngi tang ki ba ïa. Shah shitom ki ngam lah sih ne. Tip sih ka thait ka jrem ruh. Te sa don pat sa ki shnong ba marjan ka la Ndop, Ri Mawsaw, Mawbri, ki sa leit ïarap ban ïa leit wad. Labour Union Women Wing. Mynta ka janmiet nga la leit ban sngewlem ha ïing i Kong Daplin Nongrum ha Mawkma. Haduh kat mynta ym pat la ïoh ïa, ym shym la ïoh ïa ka met jong i Bah Shaibor Wanniang, iba long i kurim jong i. Ngi na ka liang ka seng ngi kwah ba ka bor ba halor kan shim khia halor kane. Bad ka seng kan ïai bud dien khlem shongthait.